Kublai pi baro ki viewers bat ki subscriber Jong kene channel. Kumta menta I kumba ngin habban sange no ban pendon kam ya ka mobile phone. Handre ya ka juk menta hato ki bru kila mo ban im claim ka mobile phone kan long ka be ba. Balei nga ong kumne number ka mobile phone kala long kum kata kala bala de phi le shabang ne ban apply kono ka kam ban se pisa ban bu pisa ban penrung yak pisa pension la ne ki salary jong phiru teng ni don kam ya ka mobile phone onte teng man ka por ngi pendon kam ya ka mobile phone de na ta ka daw ha ka juk menta ba ka mobile phone ka de ka long ka ba kongsan tam yangi but claim dari charge ru yak mobile phone nginam la ban le kumta nginam yo yak OTP ban pendon kam ha ro kono ka kam ru lada ka mobile phone ka sim card jo phi kanam activate te phinam la phinam yo yak ka OTP ban pat activate yak ka sim card ngi de ban recharge yak ka mobile phone jongi man la upnai kumta menta ka sngi ka phang jong kane ka video ka long ba hakine ki khandiat banai banwan ka JIO bar ka AIRTEL kin sapan Q-door ya ka recharge jongki but ka main problem ka long kane ba nang ne shkman yan Q-door hadu khatsan persen hadu RPO% ka buy recharge but sakaway na pedeng jongi bun ki bampat tip ya kane ba ka JIO bat ka AIRTEL ki pen Q-door recharge man laus nem rengim tip ya kane but kane ka kata shibun ya ki briu ki badon ha ka middle class but don ru ki briu ki bala ban ong ba ka jingkiu tang chis pa tangka kam don jinga pher ka jin sha ka long ka pen long ya ka jinga pher ka ba kraw pe hang ne ngan khain bat ngan pen EP da dingi recharge da ka lice pa sau phiu khandai tangka availability ka ba arpeu pras ngi te kan shong kan no lice pa an reu phiu saus ngi ha ka system kan shong hadu khat lai bnai namar ngin khen ha ka arpeu pras ngi namar ngi yo arpeu pras ngi ha ka ne recharge bat la dingi khen ya ka ne lice pa sau phiu khandai tangka ha ka khalai sen kan shong dor hadu kan no saujar sanspa lai phiu niau nangka haman la way ubru open road ya ka buy recharge ha ka chisnem but lada way ubru u recharge 1000 sans pa live phin nyau tangka ha ka chisnem bal don bun ngut ha ka ying jong phi shubu don saw ngut ha ying jong phi ki ba recharge ya ka mobile phone jong ki saw ngut te kan shong dor chisnem khat pra 1000 chispa saw pe upra tangka te kane ka khat pra 1000 chispa saw pe upra tangka kade ka amount ka bahe bha ya way ubru u middle class kade ka amount ka long ka bahe bha ka kata nem kata ya way u nong middle class khapra jar chispa saw pheu pratangka ka way ka long ying ka recharge ka buy mobile phone ha ka chisnem